Chim ching ruai sedang mas berkuit nomor lai spa lai pupra. Nomor lai spa lai pupra. Wan baro ko hen men ko para. Wan yaro ching isnei ba ching pa. Ka ching I klem ching san klem ching kun. Chong u try u bom chu kun. Ngan yai rwai yai ken u dia u try. Prakam baba unang leklem wai. Nasudaya Maria umudur. Sngiu sei kaperte yaki klor. Wan baroko en men ko para. Wan yaro ching isei ba ching ba. Ka ching I klem ching stang klem ching kun. Chong u try u bom chu kun. Haka katang ukpa pada kon pada mensem bakoid. Amen. Kajing e jong try jing e Jesus Christ bad ke jing e jong oblay. Lambat ke jing selog jong mensem bakoid kinan rain card bad pi baro. Yang ngu oblay try kan rad nag banta ke jing em. Kam tam e nag banta kane ke sngi ke bathmai ke bau try ula ai ngi. Gipan pauru ke jing sngongu ke jing ro ke jing u. Kam tam e kamit ke basuk kamit bakanjai ke baul ai hangi iwe pa iwe. Lari la somar ngi la yadai ngi la penlaj ngi na ke jing ma ke jing mansau na ke jing pang ke jing sitam. Habang isdang ya kene kasngi ke batmai ko hanmen ko para token ngi naiti yala de ha ke jing sumar ke jing sukher ha ke jing da jong o try kan rat. Ngi don kam bandan rengkat baru try. Kumbang itip ladang ikwa bau try udon rengkat berngi ngi ngedai ban IT la de u ngi ngedai ban wan hakmat jung u te hak ne klemat ban yo ya kita gejeng e ban yo ya kita gejeng kerku ge jong try ngi don kam ban terwa ya la de ban IT ya la de ha gejeng sumar gejeng sukher ha gikti gejeng u den mata gedau ko han men ko para kat bang yang sedang ya kene kesngi bat mai gejungi bangilaban pendap hok ialah ke jong ke kamram bangilaban em hok ya kata ke jing em ke ba utrai ulapan khamti nel IT yangi token da kata ke jing ngaj scam ke jungi ngin IT la de ha kikti ke jung u bamu u un kner kikti jung u halor jing iwe pai we banong the kita gi umjar ke jing kurku ha ke jing em ke jungi kham tame ha ke ne ke sngi ke bamanta bangilaban bangilaban sakri u hakar kom ke bekerpang berkum juru ban penpriang ya ke gospel ke jung ha ki wepat ki jaj benreu ha ki wepat ki breu ki ba ngi kendu ha kene ke sngi ko han men ko para ha kene ke step token ngin pen khoj ngin pen suba ya la ki jong ki pop ya la ki jong ki laj ki let khnang ba kane ke jing trua jungi ya kene ke mas ke khoj kan long ba pedang hun hakmat ublay ukpa dan mata gadau token ngin pen sngerit yala de ngin dem ngungon ga khle ga jungi hakjat ga ding phana jung utra Jesus Christ bamu u da kata ga jing e da ga jing isne ga jung un sai lut ya ki lat ki let ya ki tam gi duna gi jungi iwe pa iwe kham tame habang yusimenta ha kane kamas ke bekhoj nga phla how glay badan bor baro pada api ko hanmen ko para bang le pop sibun e da gi jing perkhat da ki tin
da ki kam da ki jing lek let da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrawe jonga namar kata agar pada kamaria bukuj kebaisa kate seti ia ke angel berkir kuj badia pi kohan men kopara banduai nak mentaj jonga how try play jongi ublay badan bor baro unis ne yangi madlama bigi pop jongi unyala mingi sha ka jong em bom jukut amen Triken rat go blay isne yangi Triken rat go blay isne yangi Krisama go Krisora go nong penim jangi penim yangi Triken rat go blay isne yangi Triken rat go blay isne yangi Krisama go Krisora go nong penim jangi penim yangi Tong in ya duai harganai kamas bukuj ngi duai kerpang na gijing nang banta kayin kasam jong I Christina Carling do bad barok ki khon ki kti ki jong ki ijung I banyo ya gijing kot ke jing khia akal yang kamat bad kaman sem ngi duai nang banta kayin kasam bad jong I kong mela rilang rani bat kum juro ki khon ki kti ki chongki ngidwai nak banta I bi kharbuli ba ma in la ban le ki kam bha ha ka jing em ka jung I kham tam ban siu ya karam ka ba ila shim kum juro ngidwai nak banta I mergina khongshei kham tam nak banta ka jung jathat ka man sem ka jung I kum juro ngidwai nak banta I chan mi ki khongshei banyo ya ga jingkot ga jingkhia kamtame ga jingthia suk ha pormit kumjuro ngi duai nak banta I lumlang thongni bat I gloria lengkhoi nak banta ki khon jungki kerpang nak banta Lydia bat Michael lengkhoi nak banta ga jingkot ga jingkhia bat ga jing erngeu jung ka yeng ka sam ga jungki ro kumjo ngi duai nak banta I Brigida nong neng kamtame ba ma I ro nyo ya ga jingkot ga jingkhia Giduai nak banta I Teresia Lamare ki kon kikti ki jungki baro bakin yo I jingkoi ki jingkia hagalang gamet bat kaman sem kum juru giduai nak banta I kong juna nongsik mama iru dan padang ki jingpang ki jingstam giduai ban yo I jingkoi ki jingkia hagalang gamet bat kaman sem baro shiying giduai ru nak banta I ba Alexander badan hapreng ki jingpang ki jingstam mama iru yo I jingkoi ki jingkia Ublay trakan rat un kata ya baro gi bapang besudam bakin yo biang ya kamet ke bakhoi ke bakhia ke bapura sa shisen Koblay dau ba la sispa yangi ba la penlong yangi ki konting to pechbon ya ki kon ba I jong me knang ba ha ki to ki bangej how Chris and I ka jinglai loit basisha ba ya kanong pateng bane genom Dau try jing Jesu Christ kon jung me ube mat basan sha ringkat bad me ha gi jing yalong ka wei jong man symbol ko ublay junam la junam amen Kajing pule na kasiti jong Paulus bako shay Kristana kolese ko para menta nga kamen hak sing sha sitom jonga na kabenta jong pi badha ka do jonga nga panbiang ya kabaduna hak sing sha sitom ukres na kabenta ka met jong u kata kamut kabalang ha kabang alakalalong unong trei jongka katkum ka jingpinya ubelay ya kabala ay hanga na kabenta jong pi bangan ya lapura ya kakten ublay kata ka jingmaya ya kabala bure na do ki job bad ki pateng barim baja henry ya kabala penpau menta ha ki ruko jong u ha ki ublay ulamon ban penpau
bakat no kalong kabakraw hapadeng ki jentil kata kaspa ba jong kaburom jong kane kajing maya kabalong ukres hapiken kajing kermen jong ka jing burom de ya u bangi ya lap da kabas nyang artat yaman la ubreu bada kabahika yaman la ubreu ha kajing start baro kenang ba ngindup wan lam yaman la ubreu ubala janai ha ukres na kabenta kane ngatre shitom da kabasai lut ya kabor kaba upentre borba hapo jonga namar ngakwa bapinti phado katno ngatre shitom na kabenta jongpi bana kabenta kito kiba halio dise bana kabenta baro kibampat jo itho khmat yanga khnang ba en pensinga nya kidono jongki kumbalate song yaki ha kajing I ba kinyo ya kaspa jong kajing snotho kabati kena bat ya kajing shampang ya kajing maya jong ublei bat jong ukures ha ubalbure ya baro kaspa jong kajing start bat kajing shampang kaktien jong try Như sâu ngô yào lệ. Nomor nhiều spa sapu nhiều. Sam ribu ar. Nomor nhiều spa sapu nhiều. Indroai ki dekat san ter dupra. Tanga minga yo jingsu trai ko nong penim jonga tang ha u blame sim jonga ka shem la jing ja tai tang na u blay wan mi ka jing ker men jonga Mao xiang jong a bat ku jong a long tang u play mar we ma u nong kir shan jong a nga nom kun long tang a ming a yo jing su trai u nong pen im jong a tang a u play ka jing pen im bat ka bu rom jong a ka ja ka ri bat ka nong rim ka bor jong a pet ri shu try pi ki ben riu shan ya man la ka por te no do no hu try ka ja ka ri jong i tang a ming a yo jing su try gu nong pen im jong a Hallelujah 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 Ngalong kalanti ka jing shisha bat ka jing im Om don uban poi shau pa la jang dangan Hallelujah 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 Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru kajing pulai ke gospel bakoi kat kum ulukas Kaburam ame ketrai Kalau jia ba ha kasni sabat habau Jisu la let sa sinagog bat ulahikai la don hangta away ubreu ba kakti kamon jung u kayap siliang te gistat ein bat ki farisi kila thap dungong ya u banyo I lada un pen koj ha ka sabat ba kumta kin yo ban keno persha ya u hanreu Jisu ula tip ya ka jing perkhat jung ki bat laong how to brew badan kakti bayap siliang ale wan bat yeng hang ni badu tau brew wala ki badula yeng hang ta tev Jisu long haki
ngakli ha yapi hato kasong an hagasabat ban le bha ne ban le sneu ban pen im ya ka jing im ubreu ne ban pen jot ya ka te ula pet saudong ya ki baro hang nangta loong hauta ubreu to kner ya la ka ti te ula kner bat ula pen kot ya ka ti jing u Henry maki pat kila kibitar book bat kila sun la para maki ayu kila banle ya Jisu ka gospel u try Ka jingero ya me ka Chris. kohan men ko para ha u try Jesus Christ such a sin ha gonna ga step ngi osngeo bau Jisu udon ha ka sinagog ha ka jaka hikai ha ka sngi sabat ngi tep bau Jisu ha bau rong ha sinagog ju sange ban hikai ban yalap ya ka tin ka ba ubleu kpa ula ai u ne la kren u yai pteng ban yalap ya ka tin ka jong kpa jung u yai lap u yai yalap ya ka jing e ka jong ublei ya ka jing isnei ka jong blei ha ki khon ki jong te kumju ha gane ka sngiru ha gane ka gospel ke bang ngirak shu sngaw menta u Jisu u yalap ha ki barok ki breu ki to ki bakloi ban sngap badan pediang ya ki tin ke bau kren ba di kejing hikai ki jung ngiyo i don ki wei pat ki grup ki ba ya persang ban wadau padu Jisu kita kidei ki Farisi ki Sadusi bat ki start ain ki badai ki nong pet ki nong kmi ya kato ka ying khut ying kentang ka jaka hikai niam ka sinagog kine ki breu ngitep ha ka jaka ba kin pet kin kmi ya ka jing baha ya ka baha kamiat jong ki wei ban ki persang ban pet ya ki jing duna ya ki jing bakla jong ki wei kam tame ki persang ken ban wadong ya ke e ka ba u Jisu le ngitip ke e ka ba Jisu le ule tang ya ka ba Henry wat ya ka ba ka ba Jisu le ki persang ban wadong khnang ba ki la ban pan rem yo u te ha ga ne gasngi kat ba dang hikai yo snga ba Jisu ula yo i ne lap ya we breu uba don ketika manjung ka bayap seliang kila te lupa bagi ne ki breu ki farisiru Jisu salai kampala un sapon kot yaw ne ubreu badan kata kejingpang yap seliang ke ketika mon den mata gadau u Jisu haswa ba un le kampala ne upen i kata kejing isnei kejung u kejing it kejung u ya ne ubreu u kli ha kito ki Farisi u khot yaw to ubreu hapdeng jung ki hakmat ka sinagog u bu ka jingkali hakmat jong kito ki breu barok ki badan hang to bat kumjuru kito ki Farisi bat ki Sadusi uang kabaha ban le baha ne ban le sniu ha ka sngi sabat kabaha ban penjot ne ban pan baha ya ka jing im jong ubreu ne ka breu kane gede ke jingkeli ka bau Jisu ubu hakmat jong kene ki Farisi ki Sadusi bat baro kito ki basngap ya ka jing hikai ki jing u ya ka jing lap ka jing u klempep ki babon nang to yole se ki laong ha ya ki jing tok klem laong en rei bon ki breu ki balawan snap ya ka ktin ka jong Jisu ki bala snap ya ka jing lap ka jing u ka jing hikai ka jing u klempep ki la yong halade yole se don ki ba pan pauru ngidei ban leb ha wat ki Farisiru ki tip ba ki dei ban leb ha ka sngi sabat Henry namar ba ki jing arsap ka jong ki khamla ban pan pau ya kata lan mar kitep lada ki ong ba ki dei ban leb ha kim don dau ban wa dau yo Jisu ne ban pan rem yo Jisu lada u leb ha ka sngi sabat den mata gadau ngi yo i ba ki shu ngabjar ki klem jubab yu Henry u Jisu habau yo i
ya kan ka jengej jong ne briu habau yo i ya kata ka jing don kam jong ka jing snei ka jong u now jisu ule kam phla upan kot yaw ne briu ubadan ka jing pang ka kti ka man ka bayap siliang kohan men ko para akan ka sngi ngi haban pet ban khme khndiat sapang ka jing em ka jung i kum jo mangi haka jung em ka jung aga jung phi bon sen ngi long kum kine ki farisi ki sadusi haka chaka bangi le bhaya ki we ngi persang ban penjot ya ka jung em jong ki we haka chaka bangin ya lam ya ki we sha ka jung khut sha ka jung soti haka chaka bangin ya lam ya ki we sha ka jung kala ka bamod penban ngi penram ya ki penban ngi persang ban penjot ya ka jeng em ga jungki kanai ka dei ka jeng em jong ngi ki breu ha kanai ka juk ka jongi ngi ki kun khase khara ngim da jingai palat na kanai ngim ngirung ngi long shibanta ha kanai ka juk jong kanai ka parthai jungi habangi pe je ki jaj ban reu jungi menta hato shisha ngi don kata ka jeng isnai ya ki we hato shisha ngedon ka jing perkhat na kamanta ka baha kamiat ke jing ki wei habangi pe ya ke jing em ke jungi habangi pe ya ke melangkas alang ke jungi ngi le persha ya ke e ke ba ujisu uhikai yangi ya ke e ba ublei ukwa utrang yangi ya ke e ke ba ublei ula ayangi bangi dei ban le isna ya ki wei bangi dei ban le bha ya ki wei pen ban ngi le sneu ya ki wei kum kine ki farisi ha kane ka gospel ke bangi osngeu om dei tang kata ka jingle sneu jungi ya kito gi ba wan changi om dei tang kata ka jingi lamba kla jungi ya kito gi ba thrang ban wan shoble henry habang yo i ba ki we ki le bha habang i ba ki we ki em ka jing em ka ba bha ka jungki habang yo i ba ki we ki long ki ba hok na gi ba soti ki persang ban em ka jing em ka ba bha ka jungki habang yo i ba ki we ki le kamis nei ha jaka bangin yarap yaki ha jaka bangin penselur yaki ha jaka ba mangiru ngin yasro kti lang bat ki penban ngi pet na jangai kumba pet ke nagi farisi o jisu ngi penram yaki ngi persang ban pen tron ne ban pendu no ya kata ka kamba baha ka bagile ya kata ka jingile isnei ge jungki nang tapat ngi persang ro band sange yaki bakin le ya kata ka kam ka baha pe yala ka jong ka jing im hapo kai melangkas alang hapo kai ing kasam ka jungi hapo katunum ying ka bangi syong isalang habang yo i ba ulok junga ne ka lok junga kale bah nga persang ban penrem ya ka nga persang ban pentron ya kata ka jing bah ka jungka ya ka jing ruble jungka ne ya ka jing ruble ka jungu hato sisa kimja hakane kaying hakane ka juk ka jungi hakane ka rilum khasi jungi kohan men ko para ujisu hakane ka sngi habau pen kot yaw neu briu ubadan ka kti kaman bayap seliang hapo ka ying khot ying kantang haka jaka hikai niam walada ki farisi ki persang banda penrem yu ki persang ban wadaw ya kita ki kamba bah ka baulele ujisu uklem sange uklem kan randin hanrai unang le bah susu undang penpau ya kita ki kam ki baha kata ka jing e ka jing snei ka jing lengba ka jing pen ko jing u ya to ubru budan ka jing pang ka ketika mon ka bayap seliang tamangiru ko hanmen ko para ha ka jing em ka jing pi ha ba pi persang ban le kam isnei ha ba pi persang ban em ka jing em ba bha jing pi ha ka jing khoj ha ka jing soti ha ka jing lului ka jing pi ha ka jing sida jing pi don shit bon ki bro ki ba wan na keleng saudong ki ba wan na sakaman ki ba wan na sakadiang ki ba wan na sadin na sakmat jing pi ki persang ken ban penrem ya pi ki persang ban yu roj ya kata ka jing kwa ka jing thrang jing pi ban le bha ki persang ban simno ne ban pendu no ya ka e ka ba pidan ha ka jing jing pi henry wat sange namaru jisu hidalade ulahi kai ngi hagane kesngi wat sange
kumbau Jisu klem sange wala dau tip pagi neki Farisi kinsa pen remyu kinsa pen juloria ke jeng im ke jengu Henry u klem sange ule ki kampela ngiru ko han men ko para wala da ngiya kendu kum kine ki jeng ha ke jeng im ke jengi to ken nginnom sange ya ki kam babha ki bangila le ya ki kam isne ke jengi ngin nom sange ngin yaile ki kam ki babha lada mangihi ngilong kita ki breu ki ba klem sange ban le ki kam babha kane ka jaj ban reu jengi kane ka snong ka thau ka jengi kane ka balang ka jengi ka ying ka sem ka jengi kan sakiu shakmat kan sakiu wirat ha ka baha ka miat ha ka jing nang ka jing stat ha ka yo ka kot ha ka jing shai ha ka jing imbreu ber kum juro ha ka jing im kristan ka jengi nang tapat ngim dei ken ban pek ya ban pen rem ya ka ka ba ki wei ki le ha ka jing im jungki lara ki le ka babha to ken mangiru ngin kner ki kti ngin yasno kti lang bat ki ngiru ngin kentiu ya ka ka babha ka ba ki le ha ka jing im ka jungki namar ki le om nak banta ka jing men toy ka jungki henry nak banta ka jing men toy jong ki to ki bru ki badan kam ya ka jing yarap ya ka jing isnei ya ka jing ka jungki kham tame ki le namar ba ki don kata ka jing bar ka jing ting buram yo blai but nak banta ka buram ka jong blai to ken ko han men ko para ngin sim ya kana ka jing hikai ka ba u Jisu ulah hikai yangi to ngin khabrib ki khmat ngi IT la de hau Jisu ha kana khlemat kumba ulah khot yangi kumba ulah hikai yangi kumba ulah ilab yangi ha kana kasngi bangi dei ban le bha haman kasngi jong ka jing em ka jingi om dei tang ha kasngi sabat om dei tang shisngi om dei tang ha ka por bangidan ha ki jaka duai ha ying meni om dei tang ha kasngi bangadan ha ka retret Henry man kasngi ngi dei ban le bha ha ka jing em ka jingi ngim dei ban pan sange ngim dei ban pan rem ya ki wei kham tame ya ka jing le bha ka jungki ya ka jing im bha ka jungki to ken ngin yasno ktiran karbat ki ngi IT yo Jisu kham tame ya ki ne ka jing tumo bha ya ki ne ka jing kwa ka jing trang ka jing angnot ka jungi ban penurlang ya ka bau Jisu ulah hikai ngi ya ka bau Jisu ulah kren ne yalab ngi ha ka ne kasngi lengba ka ne ka gospel jong Lukas ka jing pen ko jung u ya to breu badan ka jing pang ka kti kaman ka bayap seliang ha ka sinagog ngi kerpat yo Jisu ngi dewai bo Jisu un ai ngi kita kebor bangim long dalei kum kito ki Farisi ki bapet kmi ya ka jing duna jung ki wei ki bapet kmi ne ki bapan rem ne ki bapan telot ne pan julor ne bapan tron ya ka kam babha ka ba ki wei ki le ha ka jing em ka jung ki dalei ngim de balong kum kita ki Farisi ngi kerpat eme go Jisu ngi khot eme go Jisu ba men pha man simbo ko jome hangi ba men pha ka bor go jome hangi khnang ba mangi ngi nang la su ban le bha kumame haman kasngi jong ka jing em ka jungi an yoro yo Jisu Christ Chinom la chinom man to ngin yang ngin phlala ka jong ka jingai ngange da hau blei upa dan bor boro unong tau ka beneng bat ka khandeu but how Jesus Christ ukon bamarwe jungu utrai jungi ya balapon naman sembakot ya balakha na kamaria tesati ubashana bein hapo Pontius Pilatus la sana panayu la yapa la tebu la yash bayap ha kasngi ka balay la mipat na bayap ula kiu shabneng ushong shakamon ublay ukpa badan borbaro nangta wan pat ban bishar ki bim bayap ngangay hauman simbakot ha ka balang katalik bakot ha ka jing salok kirukot ha ka jing mab ikipop ha ka jing mipat ka do but ha ka jing imbom jukut amen Laispa nripundriu
ya me ko try nong tao namar ka jing spoon ka jong me bila ya upu bansakan mau kadak jong kangu jong kadem ya me tup tiang kendra tup tiang sahur jingai na kadonu jing tre si tam jangi tupen long yaki kadokas nam jome Iyai nguya me ku try nong tao namar ka jing spoon ka jong me bila yo kawan bansakan mau kadak jong kangu jong kadem ya me tup tiang kendra tup tiang sahun jingai na kadonu jing tre si tam jangi tupen long yaki kadokas nam jome Tuduai ko para baga jeng kenya jenga bat jong pi kan long pedang ho nak ma do blei pa badon bor baro to try ping jing knya nak ti jong pi naga banta ka jing ro ko buro ma kerteng ju ka jing mentai ngi ber ka balang ko poi jong baro ko wei ko blei ko nong seng ya ka jing mane blei ba shisha bat ka jing suk to ngi kerpat da ka ne ka jing trua ngin la ban ai ka ngu ka dem ka badai hok hame ubakrau ko boram bad dak keba yo banta ha kane ka jingmaya bakantang en paniatali yangi dasisha ha kadanot bad kamensem daw Chris utrai jongi amen utrai don rengkat bad pi rengka bat phiro to kentu yala ki danot ikin tiu yaki shau to try nginang utrai blai jongi ka shong hok bat ka dei dasisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti chingi bat ka chingpen emengi haman la kapor bat ka jaka banangu yami ko kan rat ko pa bakhoj ko blai badan bor bat bom jukut namar haba kapop kalapan sa kema keleng yaki kon jongme melamon ban lum lang biang yaki hamehi dakas nam jong kon jongme bat ka bor jong men sem khnang ba yaw pat bala pelong ka wei na gajing tali jong ka trinity en la ban pan pau kum ka balang jongme ka balong ka medo chris bat ka temple jong men sem bakhoj na ka banta gajing ro ya gajing start babon sertab jongme bat kumta rengkat bat kekunhon ruai jong ki angel ngia ro yame bat ngi penbana da ka jingkmen Ubaku ku try play kipan Neng pertai sawada kaburam jong me Osana Osana Torwai play shatro Osana you play to know Benyaro you bawan Agak ketengu try Neng pertai sawada kaburam jong me Osana, Osana, Torwai play shatro. Osana, you play to know.
ดาชิชามาลองบุคคลกตรายกทำเมจองกาจิงคอยบารอนามาร์กตางีกรปาเดเมโตปันคอยปันกันตังยาเกเนกิจิงตราจงีดากบพายมันซิมจงเมกุมกัมเจอร์ฮัลอร์จงกีบักินกลาลองยังงีกัมเมดบัดกัสนามจงอุตรายจงีอุจิสุคริสฮักปอร์บลาดีนอยอูมัดลากัมมันสโนบฮาอุลาปริยังยากิจิงชาชุตมulah shim yokpu bergbango yami ulah kedia yu berlai hala kisunran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban it na kebanta jongpi Haga jukur kom endalalaya bam ula shim yakukuri badak bangu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang batamai bat bom jukut ya kaban penme na kabanta jongpi ban na kabanta kibabun na kabanta ga jingma pe kipop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai kata sin bangi bam du ne uku bangi dina kane kakuri iben bra kajing yap jong me kotrai dadadu Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bagajing mi pa jungu ngi trua hame ko trai ko po jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing panem ngi dai ngu adem namar malanyew ya ngi babet ban yang khma jung me bad ban sakri ya me da ke bas ngawret ngi karpa dia me bangi ke bayo banta hakamet bad kasna mukres ngin long ki ba lapaniatli ka we daw man sem bakoj tokan mau kotrai ya kabalang jung me kabala priang setelah kepertai bato penjenaya ka ha gajing rengkat pada Francis ukpa bakoj jungi Ulbat maroin u bishop jungi kakanahon ki bishop bad baro kiling do tokan mau lemru ya ki henmen ki para shinrang bad kentei ki balayathia da ka bakermen ha gajing me pat bad ya baro ki balakhlad no ha gajing isne jung me to priang ya ki sha gajing shai ka khama jung me to isne yang ibaro ngi karpa de me barangkat bad kamaria the soti bakoj kakmi jong blai ujesa bakoj ukorem jongka ki apostol bakoj bad baro kirkoj ki balapen sino bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bad begini ro bad pandon borom ya me daw konjung me u Jesu Christ Da'u lembadu badha'u kan long hame obleu kpa badan bor ha gijing yalong ka wei jong man sem bakoj baro ka borom gijing ro junam la junam Amen Kohan men ko para akan klimat abang duwai gijing duwai ka bakresi lahi kayingi token sachi sen ngi IT la de ha ujisu ha obleu kpa ha oblei uman sem bamangi ngila banle bha ha gajing em gajing klem sange walada ki wei ki persang ban pentron ban pendo ban pentelot gajing le bha gajing Henry kumu Jisu ngin nom sange banle kamis nei banle bha ha gajing em gajing kham tame nag banta gito ki bedan kam gajing rap gajing token ngediwai nag banta kane kok pa jungi ubah hapneng kalong kabukoj kerteng jome kanwan kaima jome kalong kamon jome haga kendeu kumbah hapneng tai ngi menta kejing bam jungi kabahala kesngi batu mabingi kiring kang jungi
kumbang ngiru ima bigi beles new yangi badwad yalam yangi sha gajing pensoy Henry te penlaj yangi na kebas new to penlaj yangi ngi karpat ko try na gajing snew baro a gajing sbon jung me to a jing sok jing sanya gisngi jingi kenang ba da gajing rap gajing snei jung me ngin laj barabor na kapop bad ngin yo jing da na gajing jenjar baro kat ba ngi dingap kmelenti ya gajing kermen bakoj bad gajing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ Namar ka jome ka long ka hima ka jome ka bor ka buram jinom la jinom Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jongme ka jingsuk ngayapi ka jingsuk jungang ayapi wat pe yaki pop jungi Henry ya ka jingai jong ka balang jongme para ka jingsbon jongme to ay haka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka way kat kum kamon jongme mame ubi madbasanshar junom la junom amen Kajing sukutrai kanan barabor rengkat bat pi rengkat bat piru tongin ya terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Ko kulang bro me baki no ki pop ka pertai Siêu se ne yangi Ko kulang bro Me bagi no ki pop ka pertai Do siêu se ne yangi Ko kulang bro Me bagi no ki pop ka pertai Jing suk yangi ha kami kulang berod jong blay ha kami bukit no agi pop jong ka perthei suk kito ya gi balakot sha ga jing khawai jong kulang berod ko kan rat ngam shong ha pa man ru ngam ka ye ga jinga and raise all connected kamen sem jinga kan sakia hi kamen batas nama Christ kan ribet kelamingi sha ga jing em bom sukun amen Members nama Chris. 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 Members nama Chris.
Mependapin biang yang atrai Dakajing iching spoon bajing isnay Kam tian shu ne kwa jindi Ya jing i jang amela tesay Daungam na pomausiang Me pendap shanya kakuri jangan Me pendap shanya kakuri jangan Ya ungan bud haungan snow Yang aulam unong penbu such a sin yang kecil roy me Baroshi lenter Cingim nama kecil bahan nama kecil sebon kecil me Ngan Samtam kecil don rengkat kecil me bani mangkat kecil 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 Kepang ha kena kelimat Atuan Jesu Lawan rung apa kemenot kecil Lawan rung apa kemensen kecil Lembah kemen berkesam kecil me Lembah kecil pemela keren pemela hitai Aji subasbon Aji subasbon Buat pendenam Inang haiti Jesu yalade me Kampai baro kecil tua kibagi lawan rah macam me Kena ke step dan sedang kena ke mas ke bukit kecil ni. Kejauh kena ke lemang ambil terai kenrat. Kau Jesu kena pun kena pun kia. Iwan rak macam ni barok kita pang bersitam. Bagi kenyop yang kita kecil kecil kia. Hak kalian kemet kemensem ke bapura. Kaya kita terai. Wan rajin kau kia. Nama bagi. Nabi yang penolong kita kikun di Jume kita pura sesin menyerabat penan buram ini. Haleluya, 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 haleluya. Nak menjaga Jesu masa telah kepati. Jesu apa yang kasem Jesu harga yang memerway Jesu Iwan Jume. Nyai di lade hame simti yangi penolong yangi kikun Jume penolong yangi biit baton Jume Kershan Aibor Yalam Batunti yangi Ablay Try Kendra Tong ini ada wai Try ba ya kirunge Jume ko try ya ki ba melap sa ban ai jing em da ga jing bam jong kana ga ktin jong me bat ka sakramen ba kan jabneng en pen men toy shibun ya ki da kat kine ga jin ai ga ba kraw naw khon ba e jong me ba en pen long yangi barabor ki nung yo banta ha ga jing em jong u ba imat basanchar junom la junom Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengka berpiru. Belai badan barbara on kerkoi pi pa badakun badaman sem bakoit Amen. Tolai suk ya ro baca kriyo trai dak em jong pi Isongo yauble. Sanspa arpo. Sanspa arpo. Kam jong me ki ba krako try badminta batunam Kam jong me ki ba krako try badminta batunam Kamar yang kapenda ki kamba jong me Rai bat kurbat kasih kam pelajome
Come jong me keep a crackle try badminton but you know Come jong me keep a crackle try badminton but you know Kau buram hapa perukun haman sim berkoi kumbaralong haba menikong kumcu mentar barabor jenam la jenam amen. En ya roh yo try Yesus Kristus jenam la jenam amen.